Kubla ye phi baro sachisen ngi ptyang subha ye phi ha kani ka pule khubor snap shiphang ki khubor bamta kasngi ka khat santarik urum phang ar hajar ar phulai katu katni ki khubor no kin chat shai rai bai kot ki bus saw ban let duty election bam sha yat na khandai lat shamot phran shillong khat saw tarik urum phang ki jing e ki ba ki nong nya bus saw ki ye kandu na do bala khang ye ki bandung shakhandai lat shadu shamot phran ka long hadu kata hadu bakila ya shim ya ka rai ban omtre bai kot no ban let ya ki kam election duty election ka jingmi surok jong ki nong nya bus saw ka long ban stang biang ban kamai badyat lingbak na khandai lat shamot phran hanrei ki pulit penyat keli kim shim la ai lat ya ki namar bakim pat yo ya ka jingbet banyat Habaya kren baruba di blastar merthong u president ke SPTS ulong ki bor sarkar kim sham sngo ya ke jingker pat jungi ban yo kamaino kim ai tang ka khuboru bangin smuthu ka shithi ka bangila ai ha ka office kala penlong kam kai ho aj warlangi long kam kai ha ka office disil ka shithi ka bangila tho ka dei da kaktien ka badan buram bat akor henrei kim shim jubab ye yengi ulong ula ban rap da ka baong ngila prasang ban kamai da ki bos henrei ki pulit penyat kali kim shim la ai lat ki ong bakim pat yo ya ka order na udisi ban sha kren bet ngim kwa ban penmi ya ka jingkul mar namar badan kani ke election gi khatang kat tu kaningut henrei menta ngi yo ishai basatang lano kandan ke election henrei kampat mi kata ka hukum ulong uba merthong ula pen ban rap ru da ka baong bakin bai kot no ya kani ke election bat ki try ki bashim contract ki dei ban smooth hu ya kata namar na kalian ka ken hun kin om sha ban let duty election namar na kaliang jongki kiladda ban aya ka shithi ban kerpat ban yo kamai bat ka duty election ru kan ya henrei kin om shem ban snap ya kata kakali kadai jong ka sarkar henrei la panya diki kontrak lada ki kam baki dei ki kali la jong ai driver maphi ai tulop maphi ha kasngi election katnus ngi phinbat henrei na kaliang ki bapanya namar bakim dan pisa ban seo bamdan kamai ki driver kin bu ye ki shabi balada dan kam kali na kaliang disi ai bakin khot driver hi lani khot yengi henrei pen biang katulop namar ha ka jing balahi lada khot ngilet ulong ulabu ka jingkali ya ka sarkar baladadan ka jing tehengkali shna da ki flyover nepen he ya ki surok ki kali kat nang mi kis nem kin nang mi bat ka tehengkali kan omkut ulong ru ba imat suki kin sakhang sai ki local ne ki tourist kum ki driver kim shem jing e ban let balla da ki weipat ki kam balla shushu ulayathu ba mentala shibnai tam kim shem la yo shu ban kamai bat ki la yo kamai ru tang lada yo reserve ban let jinglet batang kata hi ki yo bala lat nang ta kin ha ban shong khlem kamai sa kane ka wei pat ka khubor berthen u he pulit bathat madan ya ki high level shillong khat sau tarik urum phang u assistant inspector general barem ka Meghalaya police uba JK yang rai ha ka khat sau tarik urum phang ulakam bakidan shibun kis ing hapo katnat pulit batla pelong lang kanya yu bantep et miau ya ki kam bam sap hapo katnat habaya kran sikilat pathai khubor mentakas ngi hadien bala pelat jamin yu uba yang rai ula kenno bakat ba udang dan hakti ki pulit hadien bala kem yu la yu rot ya ka hok long breu man breu jong u bat ula ya thu ru ba ula pha ya ka jing u jor sakayeng ka sheri halor kania habakan no ba ka jing shakem jong u ka dei ka jing kaput politics uba yang rai u ong bakadan jing ma ka bansa ja ya ka jing im jong u bat ya ki bahayeng hasem jong u ki khangla dia nga ban kan persaya ki bat ban that madan ye ki kam jong ki kani ka dei tang ka kaput politics kasdang da ka jing toket bat kat ba dang toket ki palat tu ya ka kai phoit da ka bakam baki shep tieng yo nga pen kala ya ki sakhi satar henrei ki shep tieng yo nga that madan ye ki ulong uba yang rai uba yang rai ulapan pau ya ka jinshinya ya ka yeng ka sheri bad uong bakum u officer pulit khasi ulale banle shibun ki manba udang shong ha ka shuki kum u AGI bat kani ka penlong ya ki babun bakin bishni yu ngadei u breu ngala ban bakla ha rehe henrei balai ki sa nar phraya nga kumnu ya ki weipat ki breu ulakali haba pen pau bakadan ka kes ka bala arphaus ne mi ka bala sop pum uba yang rai ulong bakane ka kes kadan ya ka karteng jong ki katu ka ningut ki he ki han ki baken thup ya ki bala shong that badru ya ka bakin sa shong that henrei kimnot ban toket halor kane ka kes
Ngalong uba lului tat haduk bandala ban pensisha bala penrem yanga hatu dei tang manga ubri uba bamsap lada nga bamsap ai ka an kan raya kata bat ngam ngui ei lada kipasi yanga lada dei kat kum ka an hendai ngan omsha ba manu ken penkala yanga kum ulang kenya ula benrap Shu uba yang rai ula keno ba kacing kem ye u kalong shi benta kacing le da ki katu kat ni ki badan kti ha kacing siat ye uba Chesterfield Haka artarik unai weng arhajar arpuar. Haba ula yo jing tip bakin saya poi haying jonga ngalahap banri namar nga shepting yo kile yang kumbale yo ba Chesterfield namar kidei kiju kibre ki badan kti haka ni kajing jauh long. Kumban syupen ken maula kem yo ba yang rai haka artarik unai weng arhajar arpuar halor kajing kenop ren kamba kala ya kapisa sorkar ya ka ba lamang na kabenta kajing te ya ka National Emergency Response System Public Safety Answering Point Hasadar Police Station Complex Hashlong. Shushu hadin kajing lat jamin syak kembiang uba Gabriel K yang rai hakikin hun jong kitnat sentia lani Criminal Investigation Department. Kani kajing syak kem jong ukalong hadin kajing keno ba ula penenkam bakala ya kapisa ka pentrai ya ka National Emergency Response System. Hasadar Police Station Complex Shillong. Laban kadau bamarsen mi uba yang rai na ka kedop jong kapatok jong ka Shillong District Jail la kem no ya u dakikin hun sentia lani ki CID. Katu kat ni ki khubor nau nong san hima. Hadu menta san puai keluar yok kurup kitnat election. Shalong rempang khat sau tarik. Ki bor penyat election kila trai shitom na ka benta ban petngor bat khanglat ya ka jing pran kam bakala ya ka bor ka pisa bat ki wei ki jing penthame ya ki nong thap vote ha ka election ka ban long ha ka jala. Chief Electoral Officer ka jala uba FR kharkongor habaya kran bat kilat pathai khubor ha kasngi ba ar ulong. Katnat election kala trai shitom bat penlong ya kacing pet ngor pet parman haman ki jaka ki bakham dan kamban khanglat ya ka bor pisa ka bala ban pengop ya kinong thaput ulong ba kacing yo kurup katnat election hadu ka khandai tarik rempang kala kot sakasan puai point ar punyo kulur bat na kani ka ba yo kurup henriu kulur kadai ka pisa bat point ar pulai kulur kadai na udrox bat kiwei ki jing di buat bat kapisa ka batam ka bayo kurup ka dai na kiwei pat kilyang halor ka jinglong jingman ya ka suka san hapo ka jela usiu ulaong ka megilaya ka dai ka jela shongsuk shongsan haba phai sha ka jingpanlong ya ka election wat ha ka por baklan ki kampen trem jong ki kenhun king atiar ha kisnam arajar phra arajar khalai ka jingpanlong ya ka election ka long ka bayai bet bat kaba shongsuk baladadan kanu ka huri hura kamdei satya ka bahe hendai ka ba shujar ringkhat kumta ngi dan ka jingkan men ka bas kem ba ka jing thap buat kan long ka bayai bet bat ka ba khuat basuba ulong uba khar kongor ula pentebru bana ka benta ka election hamegelaya ka election commission kala phabon perton ki pulit kila mangshis pa khat khandai perton ki pulit kaba sau photeli kila dab ban wan poi sha ka jala bat kini ki perton kila wan poi kloi bha shwa ban long ka election ong usiyo kibasa asa nyop khundai perton ki pulit kin sawan poi hamigalaya on daladap ka jing thabut hapo ka jala Tripura long bat ban rap ki pulit ka jala kila dab ban penkre ya ka chaka ban bu ya kite ki pulit ki ban sawan Ngila dab ban shong jelang bat ki kenhun jong ki pulit bat katkom ka jingpran kam on sabu ye ki pulit haki jaka ki badan harilom khasi jantia bat kum ju harilom garu ong uba khar kongor sakani ka wai pat ka khobor la pentep shaying bishar ban pha pahara no da ki CRPF haki jaka dandoyong shillong rempang khar sautarik Hadin baka ying bishar migalaya high court kala batha kham men shwa ban pha pahara no da ki pulit central industrial Security Force haka jaka badan dawyong mentala pentep baki pulit Central Reserve Police Force kiladan lupa ban le ya kakam pahara na marki dan katu kat niki company hasilong bat Guwahati Katkum karai ka bami na kaying bishar ka bakan thop ya laingot kinong bishar u Chief Justice Sanjeev Banerjee u Justice W Dingdo bat u Justice HS thank you ulong baka sarkar jala kalai opdiang ya kakai phoit ha ka khanriu tarik urempang arjar arphulai ka ba IT da justice BP kateki bat nakaliang ka sarkar jala kala pha ya ka kai phoit ha ka khalai tarik urempang kabayade bat ka jingwat bania halor ka jingyap ki badang shen namar ka jingti dawyong le khunai ha khliriat Henry long kita ki kai phoit kim long satya ki basai ban puli Advocate General ubadan kti ya kita ki kai phoit unhab ban pha kloi ban yo abu jingtho
halor ka jingkeli ka ying bishar ka badang shen ban pahara da ki pulit CISF haka jaka badan ki dawyong nakaliang Deputy Solicitor General ulapentep ba ki CISF ki day naka benta ban pahara ya ki jaka badan ki yeng ki bakhampau om ban le ya ka kam ki pulit bat haka jaka ki CISF ki dan ki CRPF ban pahara. Kumta ka sarkar jala ka day banyat hu katno company dan kam ki pulit pahara ban petngor bat pahara ya ki jaka ki ban ka jingti doyong bean bat shalan doyong badang shudap ti bean dangshen. Kaying bishar kal ong baki jinat ke ban kam ban le on sapet bat pen biang da ka justice ka tiki khnang baka sarkar jala ka bamla ban tre kam ban khanglat ya ka jingkhang ban ti doyong bean ne ban shalan bean kam day bandan benta than namar ka benta ka ba khambon day ban le da ki pulit CRPF. Kaying bishar kal ong baka ei ka badai ban yero kalong namar babon ki jaka ki briu kila le namar ka jingdawa ya ka jingkamai ban imja ha ka ba kila nut ban khendu ya ka komti udawyong ka ba bu jingma ya ka jingim. Namar ki briu kila judan benta laslam hakum kani ka komti dawyong bat na kaleng ka sarkar jala ka day ban thaulat ya ki da ki weipat kilat bat ki skim ki bala ban ai jingim ya ki. Long baka jing pensyai bat ka jingi kai ka day ka ba syempor ban pensnguthu na ka benta ban penkut ya ka ni ka jingma na ka rukom ti dawyong bat ka ni ka jingti bean omla asatya ban syukdaw ba ki day thik ki kam bale tangkat tu kat ni ki briu. Shushu ka ying bishar ka long bau SP ka clearat ubade ban wan mi dala dia khmat ka ying bishar lasha ashwa ban numpat wan namar badang don ki kam ki bade ban pendap kham tam menta badang don ka election. Kumta yaw Superintendent of Police on sapawan hakaway pat kasngi baka ying bishar kan sabu sngi ban khot bat ya menta la biang shwa la da shupha da ka juba bru. Ya kasngi ban bishar biang labu hak arpra trik menta urumphang ka ying bishar kala sha ru ban beteng biang ya ka jingsew ka ba arlak ya u justice katiki. Sakani ka way pat ka khubor bu kardon yalap election ka DS Demthring WJH Jawai Rempang. Ki kirtong ki bawan yalap election hapo asnong Demthring West Chantia Hills ki lamana persya ba kimbet ban yalam padba hapo asnong hakapor balong ka jingelang padba hindai lasya tangsan teli ki kaliret ban senran lang. Ki nongkren jong ki kirtong ki day ban kren tang ya ka nongrem bat ka jingtemu babha jong kirtong jong ki hindai lamana ba kimdai ban kentho ne kren kulmar klem ka nongrem ka babiang persya ya ki weipat ki kirtong ne ki sengsain perthai. Lamana persya ya ki briu ki banabar snong khamtam ki briu ki banabar jong constituency ba kimdai ban rung hapo snong po thau lani shaki yeng ki sem klem da yo jingbet na ka dorbar snong hakum kini ki por ba penlong ya ka election lada ja balap ya kinu ki ba persya ya ka ni ka kerdon ki ba kadaw haneng on penshitom ya ki katkum ka anchnong. Parlok tang kini ki khubor menta kasngi sngubha ban like ban subscribe ya ka channel kum kata ka jingkersan jong phi yangi. Ngin sai syam biang bat phi haki wei pat ki khubor khublei shibun.